Shubor nakaslem jong unongsan hima. Koopes usim ke hima sora lembak ke dor barsnong maura haringkat ke Social Forestry Division East Khasi Hills District haka kendai trik ujilio arajar apulai gila penong ya ke jingtung ding haka jaka jungok kai ba itanat bha kabdan harang kaliau haka te ke snong maura dakaba bu thong man pinjir ngam dakaba thong khambun ki ding ki siet haka te ke jaka jungok kai. Hasyawan pelong jingtung ding kalau don ke jingalang balingkot. Hakabalaya don lang ke kong H. Lato, District Forest Officer, Social Forestry Division East Khasi Hills, Sora Range, upa iem kena ke hima Sora, upa iem marem dors iem, ki officer, ki menteri ke hima, ki nong elam shnong ke shnong maura, swear, ki kena skol, lem ki no hikai ringkat ki nong shok shnong. Ketika jaka jungok kai, ketika balapan itenat da ke jingshna, ya ke jingki nyat kejat, ki jingkir, ki lenti yat kejat, ki mau bena nalor ke jing itanat mariang kabala don lupa hak te ke jaka katong joko ni ke program kalong bani kun persya ke jing penan kam plastik haki saudong saukun ke mei mariang da ka ba pensong thu janai shi ki nong shong shnong ban long ke nuksa Kim kwa bagan ne sa ni nama lar kas jaka selen sa isutu ta khando suki kan satut no kan sara no pambau slap saka wa ba te la sai ngin myok ndo su sapa sang imau te shwa mo ong kino ba khmat shuba kadiet kapor kandian tingla sudai e mangnya jit ini jaka bang pelong kapang bakal longru haju kapor kersa jing kemau hakan digasngi hakan isong maura khamtam yang ni singi bakapang tang ai khoble ikong ibla simkhai gani ka banta be deiru ibram no sim sisa be e sisa yang mariang abang ilai ya ka jing trish tom jangi om tang hanya po hi nong kedong jangi hasaru ila long sisa ibla len de ban tur dal de ban penkhot ya ki plastik iki jabo jabang ki bla ikan rai bla sekai te barabar isi yo ini program kolong tang haki social media lani tang po sor te mentang isu kemen sikat dei bangin yo kemahani ke jaka kabangin dadon kat bat ki prasnong pathau lani ki kon ki hajar rangkat khantam kini kena skol baki cutu ye ke baki benas haswa ki la pensai ya pi ya ke jing kodol jing mariang kumnu bangin yele ban penduna ya kene ka jing jabo jong kini ki plastik nasor hanong kendong barakhat ngin i baki jabo keleng saudong abret pathar bat ngitip ro bagi plastik kidai ki mar ki banam puat lano ro na kata kadau kadon kam yangi ba kumno ban le ban pikir khanang ba kinam panjabo yakini ki lom be tanat jongi namar ba kata kadai kasyong hanga hapi kumno ngin pendan kam yele ban penduna nado ki plastik bangi leyo na dukan bagi ai ki bro ha bangi leyo ngin shem deki ra di plastik jan la jong banam penduna kato gajing pendan kam ki plastik badro kini ki plastik bitor jongi dangi lek shano tangin ya ra no di plastik bitor la ka jong ken banam ra di ban pendan kam namar ba auto plastik dangi bread kusimpor deki spa nem ban pot ti une sa penjabo ye kene ka mariang jongi namar ba kanne ka jing itanat jong kene ka mariang ka saudong ka saukon jongi ka jing wan jong ki kini ki brio na keleng saudong kade ban wan pet ye kini ki lom ki wa jongi ki be itanat henrei dada bread te kan slong
kaba isi pha kanam pen itanat shu ikini ke jaka jongi takadau kumba menta hagini kisnong kikhatar snong khamtam hagani ka viewpoint ka bathamai bangana yu menta ban sedang ken sabon bha ki tores ki ban wan nakaleng saudong ti kumba laong i sem khana ba kadai ka kamram jong ngi kinong song snong ban hikai ban nam ailat ya ka plastik bahkan kin berat pathar keleng saudong khanang ba kajing itanat jong kani ke jaka kan nek sa khanang ba kajing itanat kanam do nak takadau ke ai kedai kajing sedang nangi itrai snong. Halo organi kejaka jungok kai u secretary kedor barsnong maura u ba di bar star kongremai ulang ba kadailing ba skim MGNREGA hakisan ba henrius nem ki baladam malala ban snai yakini ki jingking ba jingker hakate kejaka harang keliau kabala ban ui ba jungok kai ya kathan khat arsnong baro ko wei nalor ki wei pat kejaka. Ulang bakidang don kam shibun kilat jingirap ban kintiu shu ya kini kejaka jungokai mat bakan nong kalat kamai kinong song snong. Kasinya nanti sekretari menta nan su kumpau ba katem jonga menta sekretari kadang long tang sistem tam tendai hakabedai bat jing menteri ya kanika jaka cukup ka sini menta la bun snem Indonesia te hoj ban ong ban batai bahaya ka jing long jingman bani kata ka jing sedang jong ni ka jaka le singan perla ban batai bah ndai kumbakalong i menta ba pakam basau san snem rakyat bat kalak ban palat ni kata tendai hakabedai pat bat ka projek ka ba ni pentelun ya kanika kam hang ni pok ni ka jaka jong kai kam simdon Indonesia kan nu projek ka bakerpang lain no tang nika skim sispa sengi ke bang iong terima kasih tiga dai kanika jing plilat plenti hi jong sarkar lang bang nika skim ka penlong yang bang nisim ya kanika ikarai hapok snong pot thau ban pen bha pen miat ban kentiu kanika jong kai namar kumbang yu ihi kanika jaka kumbakalong kalau ada lupa ka jaka cung kai wadah kapor ke bang sim pelala ban pen bha la ni ban persiang ban sim ya ki senja ban pen bha ka ni su thu ro ka kapor ba kampat dei te singala ban ong ka bala biang lut nadong sedong ni dang hab ban ya bun ba kalenti ni hab ban ya trei bun ba ki kam ki bang hab ban ya trei nang ta ban pen bha pen miat ban ni ru biang se si am khu lên ya kani ka jaka ka jungi ka badon ka jaka ka bamenta tingi sung thu ro ka kapor ni dan kami jing trei lang nadiang manamon harangkat jing trei lang bat kitnat ka ba fer jingerap ki ba na kiwe pat ki feel semikilat lenti kiba nagleng sinong mila le se banyo nangam taban pembit pembiang mat pembahan miat ban kentiu ya kanika viewpoint ka badon hangni po sinong jungi tengarap daging movement bani thuru ka juga por ba kumbakalong menta kumalaong kadon sibun ba ki benta ki ni hab ban le te hakabide plan kani ka jing kami lenti ka bana kaliang jungi kisung thu ba hangni kidang sibun ba ki jiduna kidang don bon ba ka jing dona ha ka bede ban wan ra ki jing biang jing turis ki bawan bani kinung wan jing kai ki bawan na ki ki jaka namar hangni yo iba kadang sulong le singala banong ka barang susah sa syra mo tempat don ka le si nadu ke security ya ki no wan jing kai nang ta ka jing penbiang ya ki jaka syong jaka sa ki accommodation nga bangila banong nang ta ka nika accessibility long kampat long ka babit babiang ngirang haban penbaha penmiat ya ka naduk isurok nang ta ki footpath bat kiwai misong thuru ba kanikan simpo rin ni bat kan bam na ki house name le si hakum kanika jaka kabayar kat kani mo bat kidon kat to kani le sing alaban ong ba sa kiwai ki bentaru jong kanika jaka jong i barang buri le sing alaban ong hakabai di bat kani jaka kabala ban kring ya kinong pekkai
nak keleng gi jaka jong ri India bat kibri gimana sabar te ngatrai tang ta hai trai nak leng jonga bat ngasim ya kaniga benta ban kitbok haju ko pore ka snong kathau nomor ba ngitung tu sai ba kaniga jaka kam dei e ka jing sisa tang hapo ka bor jonga ko sekretari lani tang ko bor jonga executive committee ba ko wei ndei tang ko wei nga kwa ba tu along ba ni hne snong ni don lo jong put usam ha ka bi bat ki jaka ban song yeng bat ki jaka ba long ki jong karai te kan ni jaka ka dei hapo ka jing pet jing khmi jong ka ba te nga supen ngamaru ba jong por ba ki baro ki development ba fer ki bawan ka ni jaka bat sa ki jaka jong karai baro ni hab hi ban nei trai angkat bat ka bar te ngi skem ba ka bar kan so thu nam ta ka jing khmi nanti la ni ki jing thmu ba bha jong ni nam ta ban penbit pendiang ni ka jaka kumbang la da ong ne ka ki don sibun ba ki ba dang sa dien le sing ala man ong ka bangi haban pendet nang ni sakmat te tang ini kentin na kalai kala biang ka sibu pa ni sung thu sai ba yaman tahi ki briu kim pat sung thu jing sai ka jing godo jong ka jing ka jaka jong kai bat kim la le si ban sung thu hado kanu kani ka jaka jong kai kan generate yak income nang ta ka imlang sa lang pani nang ta ki nong sung snong te kadon kam do yang i na ka boy snong ban sung thu bat ban ra ski pajba ban persung thu sai ki ha ka be de kan ni ka banta ban ngai scam ru ka le si lang ba ka jing yai len ti jong i ha ka ta phang le si wala man tang yo i ba ki babun ki dang im ha ka rep kariang no ha ka rep kariang ngam sum ong ba le si ngala man ong ba kinum la le si ban pendu pendam ye ka ni ka jing trei ka ba ulong shua man shua la trei ndei ngi hapat ban kentiu ya ka ha ka ba kini ki nong rep ki bare ba ni ka jaka kini yo ska wai pat ka alternative bat kata ka dei ka alternative ka ba kani ka changa chu kai kan ailat pat kan plilat plenti ya ki nang ta ban generate ya ki income jong ki hadin habut